check. Tak. Naka haka jingiaseng jingiman ke jingiaseng jingi lajan man ke jingiaseng jingi sini. Ha shopping in pynwai ke jingiaseng ngiju don ye ke jingkyrkhu pynwai le ke jingduwai pynwai. Kebangi jingduwai haka bawai no tu ai ba ke jing ia kepada yang jong jisu leni tu ai ba kata kajing inong ta ai ba kajing ia ka dabyang jong u blay ukhon leni u jisu Christ botrai kajing ba u blay ukpa na bom jukut bat kajing slok kabathiang ba pansai bor kajong umasim bakhoi don pat pro ki khep ki bangi ong ublay umasim bakhoi ublay ukhon ublay kupa par ublay umasim bakhoi kanege de bangi shat yosngo habangi duai pynwai ha lajan man la ki jingiaseng jongi handrele da kelipat nang nungi sanak ngia nang banduai kumne kibabon hi nangi ngimtip hae manu bahikai ngi banduai kumne manu ba na ngi yo ye kine ye ni kentin banduai kumne te kadon haji sha na ga bible ha ga sti ga ar pol chinong korin gonong ba khat lai de khot ka ba khat sao kajing ia jong trai jisu Chris bat kajing ublay bat kajing yaslok jong umansim bakhoi kan loran kat bat phi baro amen ya kajing duai pynwai le ne kajing kyrkhu pynwai lashim yaka na kane gad khot tenre ngin ya ngin yepet ke ke ba bakla ke bom bakla ke ba long at kum khtin ble ke bom ke ba ngingi yashna hide damangi na khtin ble golongum ne kajing ia jong trai jisu Christ okay na khtin ble ka khlam ong kajing ia ka badab yang kata khtin badab yang kamdon kata khtin badab yang gede bang shishnahi ngam ong ba bakla namar la shimi kana ga lenong bakat ad khot ba khandai blay ong yo pol kajing ia jong ka dab yang mi te ka biang hi banong dab yang tang ba kamdon ga khot ba khat saw lo ba khat lai so kajing ia ka badab yang jong ublay khon ji sham de ublay khon kede kajing ia jong u jisu Christ ubo try lenu try jisu Christ kamde ublay bokhon kamdon tu tin dabyang kajing ia badabyang ka shom kajing ia ka jong ublay u jong try jisu Christ kajing ublay omde kajing ukpa ublay ukpa na bom jukut ka klem ong ublay ukpa ka klem ong ublay khon ka klem ong ublay ukpa kat bangi pat ngi duai poro shijing im ka jing ublay ukpa na bom jukut kamdon na bom jukut ka jing ublay ukpa na bom jukut ka jing slok ka bathiang ka ba pansaj bor ka ba panhun ka ba kumta ter kamdon kadon ka jing slok jom sem khoi ndai jing slok bathiang omdon jing slok ka ba panhun ka ba pansaj bor omdon gum kata
kalong rengkat bat ngi ha ke jingseng mentahang ni kamdon po ke Bible bat kiru khoj bat ki balang jongi bat kiru khoj baro ki ba ap khmi e ke jiwan arse nutrai kamdon ha kani ke dekhot kini gi kitin baro ki bobo ni dai bangi shnahi dai bangi ya baleng ye shna namar ba kanjrong khendiat kena ngia ngonong umne de kitin ngia ai masalah khendiat kenang ban penbang pentiang ya ka jingduwai jungi harga bema de ni hage tu ke jing ya ai masalah jungi bonsin ngia pentam ye kitin blai ke babon hi de bangi pentam kam de kum kitin blai teng pat ngia penduna na pani pi ke bangi pentam ke pentam ke de ke jislok ke bathiang ke pencaj bor ke penhun ke ba ai man sem ke ba kum ta ter jom se khoj ke bangi pentam ke de ublei khupa na bom jukut ke bangi pentam ke de ublei khupa ke bangi tam ke de ublei jum se khoj ke bangi pentam ke de ublei ukhon ke jing ae ke badab biang kata ke de ke bangi pentam na kitin ublei ke bangi pundu na pat ke de gani haji sang yong ha ka ba wai no to ha ka ba wai no kani kitin ha ka ba wai no kam don na khot khat sao ke khot khat lai ko ong kita giru khoj baro ki ai khub le yepi kani kam de ke jingduwai sa ba kani ke khot ang ni kam de ke jingduwai jing pynwai jingseng kani khot ang ni ke de ke shithi bo pol tho bo ai khub le bat bo kuran bha leni bo kurkhu yaki banget hapo korin kam de ke jingduwai pynwai man la ke jingseng hello na ga khot ka khat lai ko ong og khot ka khat ar ko ong to pin ya do to pin ai khub le we pat da ke jingdo ba khoj ga khot ka khat we ko ong ha ka ba wai no so ha ka ba wai no kam don ga khot ba khat lai ka don na khot ba khat we te ke bangi ke de khot ba khat we ha ka ba wai no ban ngi e ga tu ga lan baro khot ba khat we to long pi ke ba jana ha ka ba wai no ko pra bangi ke jing kuble ye pi de ga Bible prank ong farewell fare ye well ha ka ba wai no ko pra bangi kuble ye pi to long pi ke bajanai to long pi yak ta ke bala pantengen to long pi ya kita ke bala don ki ba don ke we ke jimot ki ba im ha ke jingsuk ba do blay jong ke jing e bat ke jingsuk undon rengkat bat pi kata de ke ba ngi ngi sim dang tu I kentini ba nungkong ya ke khot ba khat we ke bong ha ka ba wai no bat ngi jom shagat khot ka khat lai ha ka wano to ai ba ka chinga e ka ba dab yang jong u Jesus Christ bo try ka jing ba oble khpa na bom jikot ka jing slok pathiang panchai bor pon hun sem kho to kalong rang kini ki la he we ble ki lor kat kam don ka ni ktin kini ki la he we ble kini ki la he we ble kin shong sarang kat lem bat ngi bat ka jing seng jing ani bat ki balang jing bat kiru khoj baro ki ba khme ke jon arsin jong tra kene ke ke bangi la nado bangi dang ya khna ni sngo bangi dua kum ne bat ngi la lan de ka ngim tip e ga don ngim tip la ga de ga tinu bleng tip la de ga khot Bible ngimot ba ka de ban long kum ne tas ngap ha ngam ong ba la da ngi bak ngi duai kum to kum bangi duai ka bakla ngaklam ong ka bakla ngaklam ong ba uble so bang uble so tanar uble so bha ngaklam ong ta ngila ban le ngila ban shna ngila ban ai masala kabang amut benong gede ni kita ki masalah baru ki bang ile kim day kat kum kani kim day ka kum ni khon te ka thong ka balepat ngahi kai ye kene ka jingduwai balepat ngahi kai kene ka ye ka jingduwai utrai sorry ka jingduwai le ne ka jingkyrkhu pynwai ngakwa ban pelai lot ya baru gitu ki bom nang le nei war itu ki balanang ro ban duai ye ne ki jing duai pynwai jingseng okay
Naga jingkli ban kong regani. Bonangi habang ngimnang ban duai kumni naga dekhot ka bakhat lai. Namar ngim pulai ngim namar ngim cu pulai Bible ngim poi ha tu dekhot ka bakhat khat lai but ngimnang kumnu ban duai ngishu yo but ngishu yo sngo man kata yo bang ye duai kumni te habat dekhot duai pat ye gitu giba ki bom ju duai manom no pulai kim junang ban duai kumni kimnang ban duai kumni daga ni dekhot ka khat lai but kimnang ro ban ai masla ke giba kile gring ni ki duai kumni hak bawai no ai bagi jing ai a ke jong ublei khupa blei khon blei mesim khoi ki duai gumta bapli namar kim tip ye gani record te gisu namar kim tip ro ban duai jrong gum to ban duai jalan ban ai masala kim nang ban ai masala te gisu ong bai ai ke jing a blei khupa blei khon blei mesim khoi to ngam ong ba kataro ga ba klala ni galong ga pop le ne bo blem so bha ka biang hi ban duai gum to ban duai gum taro thanrel nadu menta ngakwa yengi ba habangi duai ngi sngo tho kia ka engi duai balengi duai sama ka klem ong ka jinga a ublei ka jinga a ublei ka ong ka jing a u jisu Christu bo trai ka jing e ukpa ba ka jing slok uman sem bkhoi ka lorang kat bat pi sngap hangarong biang ka ne kam de ka jing duai pynwai ka ne khot kam de ka jingkyrkhu pynwai ka jingiaseng kala don ke jing sngo tho bakla ka ba shirkhai nganong ne kala shong tanrai kala dambit ha ka jing mut jing berkhat jong ki kristan ki ba mut bagane ke jing dua pynwai de to ngane to pi ki kristan baro ka to kamde ke jing dua kane get khot kamde ke jing dua pynwai jingiaseng ngam ong pat ngimla ban duai kum tab ban pynwai jingiaseng ka bangamu ban ong gere gene don shibon ki bangila ban duai pynwai na ki dekhot ki ba per haktin blai om tang ka siti ka ba ar no korin no ba khatlat khot ka ba khat sa om tang kata ngakwa ingi bangin yai ngakwa ingi bangim long tang bangin long nyam long rukom de ketu bai leda kam don ketu temut kamwa jo jingseng ngakwa ingi bangim long gumta kidon ki bru ki ba perkhat gumta ki ba leda phim duai gitu jing duai ke jing ai utrai ke jing yupan bam jikot kampat lait ke jingseng ke ne gade ke jing be ke ne gade ke jing matla ke ba kan jaman sem ladangi don hok ban duai pynwai de khot khat saw ka jinga e ga dab biang blek pa ane ga amin blek khon ka jing iba blek pa na bom jikot ka jing slok ba thiam sai bor jong blek umse ma khot ladangi don hok ban duai gumta ngi don hok ro ban duai khot khat we ga ong ha ga wai no kuble pi to pilong gi ba janai to pilong ye kita bala penting to pilong ki ba em de ga jo ga jimot to pin em ha ga jing sok te blay jong ka jing e bat ga jing sok un lorang kat bat pi ngila ro ban duai de gata er khot hallelujah now to ngan pani pi so ngan pani ye ngin pule lang to ngin pule ngal nong ba ya ga sti pol chen galatia ga nong ba nriu kat khot ka ba khat do ngin pule kumno upol pun kot ye sti jong u man la ki jing pun kot kumno pun kot ngin pai kumno upun kot kumne khot khat pra galatia nong nriu ko pra bangai ka jing ai a jong utra Jesus Christ jongi kan long rengkat kan long bat rengkat bat ka mensim jong pi amen ngakwa ye pi baro ki bomju la ban duai kumto na ka koren khat la khat sa pila ban duai kumnero namar ka jing duai jing pynwai jing seng jing ka dei
nag sti ba ar nong korin long ba khatlat khot khat saw so la da kalong ka sti ba ar korin long khatlat khot khat saw ngila ro ban duai na ga galatial nong ban riut khot khat phra ka bong kum ne ka jing ai a jong utra Jesus Christ jongi to kan long rengkat bat to kan long bat ka men sem jong pi amen full stop amdai dang atang ye pulai biang long ba ye ga Ephesus kan long ba nriu ka dekot ka ba arbosaw ka dekot ba ka khado jong man lagi sithi jong Paul kum no pun kut kum ni dekot arbosaw ngong ka jing ai a kan lo rengkat bat pi baro bat ka jing e utra Jesus Christ jongi ha ka jing sungur okay sorry ngabakla ban translate ka jing ae kan long rengkat kan long bat pi baro ki ta gi be i yo utra Jesus Christ jongi ha ka jing sungur amen nag ladangi perkat ladangi ong bangi don ngide ban duai pynwai hamana ge jingseng jingi daga to ka korin khatlai khatsaw ngi don hokro ban duai da ka Ephesus nriu khatpra or I mean riu arbusaw Galatian riu khatpra ngi don hok ban duai namar ka korin khatlai khatsaw kamde ge jing duai pynwai hak gijing seng jingi ka sudai ga shiti bo Paul utobar akublay yeginong korin that's it full stop Pilipi nong basaw ka dekot ka ba arpulai ka dekot ba kat do jong shiti jong u Paul ka jing ai a ka jing ai a jong trai Jesus Christ jongi to kalong bat phi baro amen ngila ro banduai pynwai kumne ha ga jing seng jingi ngila banduai pynwai daga Filipi kalong basaw kot kawar phulai Kolosai kalong bala nong basaw kot khat phra ka jingkhu blei dagi khti jangau Paul to kan mau ye jing khom janga ka jing ai a kan long bat phi amen la dangi don hok la dangi ong bangi du ngin duai pynwai da ka korin ba ar khatla ka saw ngi don hok ro ban duai daga Kolosai saw khat phra ka bo ong stang silang gumni ka jing ai a ka jong Jesus Christ bo tra jingi kan long rakat bat phi amen full stop Thessaloni kalong gaba san khot gaba arpra ka jinga e jong tra Jesus Christ jongi the grace of our Lord Jesus Christ ka jinga e jong tra Jesus Christ kan long bat phi amen hallelujah ke Thessaloni nong tesni baar nong ba okay nong balai haman lagi jimpun haman lagi dekat ke pun kot ye ganong rosti ngin dua gumne ke dekat ke bakat phra ke jinga e jong Jesus Christ botra jingi kan long rakat bat phi baro amen now la dangi pulai dekat kan riu ko ongkum ne now menta ti utra jong ka jingsuk hi ma un ai happy ye ka jingsuk un ai pi ye ka jingsuk utrai un long rengkat bat phi ta de khot khan ru ngila ro ban duai pynwai da ka Thessaloni ba ar long ba lai khot khan ru utra jong ka jingsuk ma uhi un ai happy ye ka jingsuk ngila ban duai ngi duai manta bo tra jong ka jingsuk un ai hangi paro hapo jong ka jingiaseng un ahengi ke jingsuk ngila panduai kumta utrai ulong rengkat bat ngi baro khot bakat pragong ka jingai e ke jong utra Jesus Christ jongi to kan rengkat bat ngi baro amen
Timothy kalong kaba nriu na kong Timothy no man riu khot kaba arpway ka jing ai kalong rangkat bat phi amen to ka jing ai kalong bat phi amen kalong kaba sao stiba ar sao ka khot kaba arpa ar utra Jesus Christ, the Lord Jesus Christ, be with my spirit, be with thy spirit. Utra Jesus Christ, tu unlong rengkat bat ka mensim jopi, ka jing ai kan long rengkat bat pi. Tu ka jing ai kan long happy. Amen. Kata gede ka Timothy. Titos kalong balai. Ngad khot bakhat san. Kita baru iba don bat nga ki ai khublai pi. To ya khublai iwe ha ka jing e bat ha ka jing e. Ka jing ai kan long bat pi baro. Amen. Philemon ngad khot ka bar basan. Philemon khot ar basan. Pinong lunong ayu. Di man Kristan lam tipi ga tang Philemon da dam gale. Philemon khot ar basan. Ka jing ai okay ka jing ai jong tra Jesus Christ jongi kan long rengkat bat ka mensem jong pi amen nginam pule ya ka ngin pule ya Hebrew to Hebrew hallelujah Hebrew gonong bakhala khot bakasan ka jing ai kan long rengkat bat pi baro amen nginam pe yo Jacob nomor Jacob uklem ai kublai kumta in pule ya gashiti Petros kalnong gaba Stephen kong Petros kalnong gaba sorry kalnong basan kadkot gaba khat saw to ai kublai iwe da ka jingido jong ka jingi kiss of love ka jingido jong ka jingi ka jingsu kalnong bat pi baro kibadon hau kuris Yesu ka jingsu kalong shapi baro kibadon hau kuris Yesu amen kesti ke ba okay na pule ya ga go sti jong Judah to Judah sti Judah hallelujah sti Judah kat khot ke ba arusau pin om yang ngno yu dam ga ong pile ke stu Judah ke dekot ke ba arusau menta ha utau bala banri kendong yepi na ngan pule Bible kasi tau Judah yes kasi Judah kedekot ke ba arusau ti hau tau bala banri kendong yepi baklem jinthot bat ban penyang yepi baklem pop hakmat ka burom jong u ha ka jingkmen bakrau ha ublei bastat ha ublei ubastat tang mo uhi uba unong panim jongi da u Jesus Christ uba tra jongi tolong ka buram bat ka jing krautam ka jing sensyar bat ka bor mantaru bat cheki bom jukut baro amen kene gede ga jingduwai pynwai jingiaseng ka ba bestam na baro kishti mentah hau tau balak ban mentah hau tau balak ban rikendong yepi baklem jinthot bat ubala ban ri kendong yepi hakmat ka burom ju ki ba khoj ba ki baklem thok bria ha ka jingkemen bakrau ha ublei ubastat unong penim jengi to long ka burom ka bor ka jinsun syar bat ki ikhtiar manta bat shido ki bom jikun amen ka bes palat ban kerkhu so gemut ayu ban kerkhu pynwai habang ong kerkhu pynwai mu ayu
Kerkhu pynwai mut, kerkhu ya kita gibru the. Kerkhu ya gibru ke wan jingiaseng. Haba kerkhu pynwai kamut banduai. Okay, haba kerkhu pynwai kamut banduai. Kam dondro ke Bible baong haba pidwai da kabrib gikmat. Haba dua kabrib gikmat. No, kam keklemong ta Bible. Ngila banduai da peiro. Ha ke jingkyrkhu pynwai ke jing temu ke jimut. Bajeliu jong ke jingkyrkhu pynwai. Kemut pikirku ya kita gibru ke wan ha ke jingiaseng. Ngi kerkhu ki kumne to utrai untan shan laga khmat halor jong pi kum kerkhu Moses yo pai lang khon Israel ti utrai un yalam lan ti pi pin mi ne ge jega gibru ya ki bala kerkhu ki ba don ge ge jimot pi mi ne jega gibru ki bala yo ge jim pentengen ki ba ja tha ge jing im pin mi ne ge jaka ki bru ki ba yo ma ge jim pen thamai bor hau bru ba support jong pi man hau tau bala ban ri kendong ye pi kiba koi baga baklem top bria ha u blay bastad sha u tolong ka buram ka bor ka jin shar ba ke ikhtiar bar manta ba chli ke bom jikot amen ka jingseng kalawai ngila ru ban ong kumta ngila ru ban ong ka jingseng kalawai hare pitib ne ladang ngi ong kum ne ladang ong kum ne jingseng ka jingseng kalawai sing ha moi te sa kam to jingseng te sa kam cha faith Dep aribon ong ka faith kalawai. Kamdon niam kamdon rukom ha khtin ublay kumno bangin long jingseng ngi long kum to ngi wan ban lumlang ban ya mane utra ban ya duai ban san ha khtin ju ban shahika ban hikai ban kerkhu ban iwe ban kerkhu ya para banget ban shakri para banget ban duai we ban ai ban kershan ha kam jong kita gide ki jing im jong ukristana imane ha jingseng omdai tanga jingseng re shabaro kada kada gorkom im jongi ke khupor jinga ni por ke dei shapang kane ke jingduwai pynwai jingiaseng ngam persha ngakhlem ong bakla banduai kumto ka best banduai kumto banyais banduai ka jing ai ka badab yang uble ukho na ne u Jesus Christ botra jingi ka jing i ba uble kpa na bom jikot ka best banduai ka jing pensyaj bor ka jing slok betiang mesti bekoj ka best banduai kumto kalau rengkat ban ngi bat baro kita ba khmi juan arsim trai ka best banduai kumto tang bang akwa epi ba pinom ne sa tang heito ba pinom ya long penlong rukom ya gato ngakwa bangin om penlong niam ya gato bat haba piyoi bat don bat duai da kumwe pat piong o uklem dua jeng e try shut up panyari ke jimut jopi dua de khtin blay om de de niam gurukom ka bang chuyo sngaw ni khpatamen jengi bahir pateng ba penhir pateng ki penhir pateng hangi nginam dua de khtin blay ngi de ban dua de khtin blay om da ka jinghir pateng na ki khpatamen kulong kuma jengi so namata jo pi ki bom tip ban duai ya ga koren ar khat lai ani ga stiba ar jo pojino koren no khat lai khot khasa la da phim nang ban duai ga to la da pikwa ban duai kumta lej bat puli ga to khot bat puli ndet ika bat duai ki bom nang pat ban puli ki bom nang ban duaro pishula banong ka jing ai au ukris kan long happy baro ki bangai amen ka jing senglawai pilar ban duai ka jing e blok pa ka jing ai au Jesus Christ u blok khon ka jing slow mesim khoj to kalor kat bat ngi amen pilar ban duai kumta pilar ban duai thik kum gitu ki shithi ki bang ngadepen e pi menta baro namar ladang isngo don hok ban duai daga stiba azlong koring lo khalat kor khasaw ngi don hok ban duai dagi to gi man lagi khot ki ba pen kot ye shithi jong ki apostol ki shithi jong ki apostol okay ngakhlem persya ino jingseng ngakhlem persya ino ganiam ngakhlem persya ino ngaku kabang kwa gade to ngin kendit benreu bangin om ya long niam bangin om ya seng niam da ishidukot nang tangi ong ladang pimdoa gum to ka jingseng kamborwai ngasosi banong sang komik ro kedon go por haga jakaya breu shaban tetep
shaban tep no yo brio la de tep ye ga sunduk haga thliu jing tep ki don ki brio ki ba ong ya i pa ki noi lam jingiaseng ba in duai pynwai ga jingiaseng ya brio shaban tep no te pa i duai pynwai to la wai ga te la de duai pynwai i pa la de bong amen rei ki utau cerman unong penyai da jingseng ong pimpat ong ye ke jing aing pimpat duai ye ke jingduwai jing ai utrai te pai ong sket de to so i duai noi ong ka jing ai ge badap biang jong Jesus Christ botrai ke jing i ba pa na bo ublei na bom jukut ke jing slok pathiang ke pansai bor jong sem khoi kan lorong kat bat ngi baro ki buan sing ga jakate brio parukum jo bat ki roko ip ap khmi ke jiwan arsen jong metrai naruk mentah bat cedo ki ba bom jukut amen bat ka jing seng kelawai ki tep yu tau brio ti brio ong moi te sao king khile o ngin se kendo ho pat ka video por sao king khile ai te